khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 160 snem jong u khlawait ka ri, u Kiang Nangbah, mynta ka sngi ka 30 tarik u bnai Nohprah 2022, ka KSU Seng Kmie ka la leit ban buh syntiew ha u mot sahnam jong u Kiang Nangbah uba don hajan ka Shillong Civil Hospital. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang jong u President ba rangbah ka seng, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba kiba bun ki paidbah ki ïakynnoh ba ki seng bhalang mynta ki shu ïaheh tang ka tingam, heh tang ka nia, hynrei haba khot pat ban mih sha madan ban ïakhun ki tieng ïoh shah kem ha u pulit. Shuh shuh u Bah Lambok la pynkynmaw ruh halor kane ka sngi ka 30 tarik u bnai Nohprah ba kumno shi sngi hashwa ban kut u snem, mih u khlawait ka ri bad u khun ka jaitbynriew bym tieng ïa ki bor aiñ jong ka sorkar phareng, ïa uba la tip kum u Kiang Nangbah. Bad dei halor kane ka nongrim ba u samla Lambok u la pynïasyriem ïa ki samla ka jaitbynriew ba lada ki mih ki aiñ khlak ba katno katno jong ka sorkar India ruh, hynrei kim lah pat ban dkhat jubor ïa ka mynsiem ba shynrang jong ki khun samla ka jaitbynriew. U la pynkynmaw ruh halor ki jingjia kiba sngewsih kiba la wan jia hapoh ka jaitbynriew, ha kaba ka snam ka jaw hadien ka jingshah siat ki nongshong shnong ka shnong Mukroh. Shuh shuh ha kane ka sngi la ïoh ruh ki jingkren na ki riew dkhot jong ka seng. Sngi ki bnai ba la leit noh baroh, ngi la ïohi ïa shibun bah ka jingtyrha, ngi la ïohi shibun bah ka jingkynthoh. Bad la don ruh wat na ka tnat sorkar, nga kwah ban kren shai kum kane ka sngi. Balei ki nongïalam ki dkhot seng bhalang, ki dkhot ki pulit bad ki ksew, balei ki pyrta kumta? La don uwei u dkhot ba dang lait na jel u pynkut, u ïathuh ïa kita ki kyntien ba ïa ki hapoh Along la kren palat ban ïa u ksew. Kaei ba nga kwah ban kren kham shai, khamtam sien u bat ka aiñ ka long sngewbha ba nai pynbitar bad sngewbha nai ading ïa ka mynsiem jong ki samla. Phi pyndep la jong kamram ba ka sorkar ka bakla pynkhamti ïa phi kata ka duty, ïa kata ka kamram. Hynrei wat ñiew poh pat ïa kita ki samla kiba rung ha Along namar ki daw bah jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi ïakhun namar ki daw bah jong ka jaitbynriew. Ym don, ym shym la don sorkar ba siew tulop ïa ngi. I don tang ka snam bad ka jingim, bad kata ka snam bad ka jingim ka jong nga ka jong phi ka long namar ban siewspah ba ka jaitbynriew kan im. Te halor kata ka bynta nga sngewbha ban ong ki dkhot, lada don kino kino ki jingeh jingtynjuh, shim ïa kita jingpynthah ba ki long ki jingpynai mynsiem khamtam ban nang pynkhlaiñ, ban nang pynskhem, ban nang pynlah ïa ka jinglong ba rangbah ka jong phi. Bad haba ngi ïaid ka lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, ngi hap ban ïaid ka lynti jong ka jingsngewthuh, ka jingsngewrit, ka jingïaishah, ka jingtip briew bad tip Blei. Khamtam ngi hap ban buh sharud ka jingsngewsarong. Ha kajuh ka por ngim dei ban long ba bam jakhluit, hynrei kum ki samla ba ngi shimti ka lyngkor ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, ngi hap ban kut jingmut, long katba long, jia katba jia. La ngi hap ban ïaid na kano ba ka lynti, ai ba ta ka lynti ba ïaid, ba ngi ïaid ka dei na ka lynti namar ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Blei Trai Kynrad sa shisien pat nga ngeit un kyrkhu ïa ka ri ba ïeit jong ngi. Wat hapdeng jingartatien, ki jingduh jingkyrmen, hynrei lyngba ka jingïakhih ïaksar, ka jinglah jong ki samla ban nang don sa ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Shisien ka sngi ngi don ka jingkyrmen ba u sim pyllieng un mih, ym tang na mihngi, hynrei un mih na sepngi ruh ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Blei Trai Kynrad, ai ba une u snem ba sa wan un nang kyrkhu ka jaitbynriew. Ngi phah na ka liang jong ka seng, ngi phah ïa ka ruh u snem thymmai ba bit ba biang ba don jingkyrmen sha ki khun jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Ai ba ka mynsiem jong ka jinglong kawei, ka mynsiem jong ka jingtylli, ngin weng noh ïa kata ka raibi jong ka jingïatan, ka jingïabeiñ, ka jingïakhoh, ka jingïapeit mat dong, hynrei ba kongsan ka long ngin peit khmat ïa kaei ka bynta ngi hap ban noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. March jabrang! March jabrang! March jabrang! Im slem! Im slem! Im slem! Ka long ban pynsah kynmaw ïa ki matti kiba u Woh Kiang Nangbah u la leh shibun na bynta ban pynbit pynbiang ïa ki jingduna jong ngi. Ka kmie kaba kha bad kaba pun ïa une u Woh Kiang Nangbah ha u snem 1862 ka long ka jingkyrkhu ïa ka pateng ka jong ngi. Ha kaba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid na ka jingsynshar jong ki dohlieh. Ha ka jingïaleh ka jong ngi man la ki sngi man la ki ïa haduh kane ka khyllipmat ngim shym la kynran dien. Ka jingdon jong ngi ki samla ban khih ban ksar na bynta ban pynneh pynsah ïa kane ka jaitbynriew ba shitroh ka jong ngi. Wat la ngi duh jingkyrmen, man la ka jingïakhih, man la ka por, hynrei ngi shem ba ki khun samla jong ngi kim shym la ran dien. Hynrei ngi la shah kem, ngi la shah tied, ngi la shah bom, ngi la shah pynïap ruh. Hynrei ngim shym la kynran dien. Kane ka jinglong ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ngi shem ba ngi dang ka jaitbynriew kiba khih kiba ksar, ka jaitbynriew kaba im, bad kaba dang ïaleh, bad kaba dang ïakhun beit katba ka sngi ka dang mih bad ka sngi ka dang sep. Ngi kyrmen ba lyngba ki matti bad ki nuksa ki jong u Woh Kiang Nangbah, ngin ïai pyrtuh, ngin ïai sngewkynmaw, bad ngin ïai pynim ïa ki khun siew, ïa ki pyrsa ki jong ngi, ba ngin ïathuh ïa kaei ka jingleh ka jong u na ka pateng ïa ka pateng kaban sa wan. Ka dei ka pyni ïa ka dak jong ka jingïatylli jong ngi ki para Khasi, ki khun Khasi jong ka Bri u Hynñiewtrep. Bad kane ka kynti kaba mynta, kumba ngi la ïohi ïa shibun ki issue kiba na ka liang ki kynhun sngewbhalang ki la ju mih na ka por sha ka por ban ïai dawa ïa kata ka hok, ïa kata kaei ka iktiar kaban ïada ïa ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Bad kumba ka long haduh mynta, shibun ki aiñ kita kaba ka sorkar pdeng ka la wanrah pynban. Ngi la pan ïa ka aiñ kaban ïada ïa ngi, hynrei phosi ka mih pynban da ka aiñ kaban ïuh roit ïa ki trai ri trai muluk, ki rit paid jong kane ka dong ka thaiñ. Bad kumba ngi tip ba la pynlong aiñ ïa kata ka CAA, bad lyngba kane ka aiñ, ka jingthmu jong kata ka sorkar pdeng ka long ban ïuh roit ïa ngi ki rit paid jong ka thaiñ State Lam Mihngi. Bad nga ngeit skhem ba kum ki samla bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngin ïatylli kawei ban ïai ïaleh bad ban ïada ïa kata ka khyndew ka shyiap bad ka iktiar jong ngi ki trai ri trai muluk.